ki khubor ka Batese TV ka umdi basnyambak penjaslian Umrupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Nginwan Ramangi Hakerdob Ying Jongpi Kakasi Student Union Motion Road Circle Hakakat South Rek no pra arajar phosau club play a free computer coaching class but lapen ku buramru iki samla ki belawan Shakman haki examine me pair link ba kamat Shaprang Academy Award arajar phosau Haga digajing pun ku buram ke belalong office terekam jang geseng haga shnong mau thengkut kidan lai phuwengut ki samla puli jang kathan motion road ki belasha pun ku buram haga bala sakilang do assistant secretary jang KSU sengkemi samla Ruben Najar belalong ku mukang san haringkat ke jenan lang jung president ka KSU West Khasi Hills District usamla John Fisher nong siang ku musumbut kongsan kidang kitkam jang KSU West Khasi Hills kidang kitkam ka KSU motion road circle bar kiwe computer coaching center para apply jaka punya dengan KSU motion circle kamlong coaching ku mengenai gaji sipri pula nanti sama di banyak jika ini maka pernah ini banyak kali coaching center apply thì cũng kini ki baka KSU kala ang scam kamlong kajing kamlong taga ta kajing pendak berkom rengi scam kini samla balik puli support Delhi kena kilayo ya kerdan puli kilawan pas ya kini kerdan per kilong sya ki Richard kita kinuksa buat kibani ada ya kajaj menujungi kebalong kebelajan duno hakil yang per kamtam kajing puli hakikam kijam nomor habang UI mengipej apa sekretariat ki Shibun ki IS ki officer ki ba control ya ke sekretariat ki assembly bersi ki ba ka jadwal jungi tam ki minister ki mali kiwe babun ki dei tang ki batang duna ka jing puli ti hangtei ka jing sya ya lamakla ka jing sya diktet haki officer dekhar ti don kam menta benang ni smat ni penmi ya ki officer kiba di kasi kamtam yang aku banang ni nathai motion road kinmi GIS KIFS bat KIPS KMCS tetan ba kilong kita ki klur ban pernai ya kadong thain kebadan cibun ki jigduna ha kalian ke pulti bat ki development kiba kadong thain kadon kam ti kunjuro aku aman penkenmau ban kalian sengki isu wasil district hakini slice nam ilala ban pha ban puli ya kina kibaret nadu nursery hadu kelas 10 khat sango de ban mi kini ke jingle jungi kelong ka basai so ban kelapas ba hadu kini kiliman dengan ni skam ba nang ni na circle ba lada don kini ki longi ki baduk ki bamla ban pha school ba pile ban siam ya kani ka benta ban yarap ki longi ki baduk ban pha school kenang ba kitu ki badan sya ta jingtmu nak ying sam nak kamtam itu ki kena ki start ki bakwa ban pule ban poi si jengai bakin la ban yo ya kajing temu kajing don kam bat ka kajing don hakaman sim ki knam ba ko ki si bolada kilong ki ba wan ka ying baduk nre kin salong ki restart ki rusian pang maki nong te ya ki imlang salang aku bayade bat kenika free computer coaching class ni kuak kong keseng bagi samla jongi kemdai ban chu sakut haju si haju namar habangi ni berniat hakini ke jok hakini ki sngi ki pementa ni isibun ki jengkela man la ka sngi ki jengkela ni don kam ni ki samla ki bastan akatok patar ki bastat dulu akaba kin pentrikam leng bagi ni ki kor ki bor jok start ke pementa mat ke bahak du nak pedeng kita ke jing sedang bangin lak ban poi se kata ke benta ke dei lengba ke jing tip mat ke jing nang mat penodkam ye ni ki kor komputer nang ta hakan dikasih ke isu kan penkubur romru ye ki samla puli ki bala pasbha hakini isnam ki baladat
hau ni usnam kini ki exam ki prepare ki kerdan ki prepare ke isu ke ite ke itu ke isu ke tip bat ke isu ke kenmau ye pi ke tip ya ke jing tre sitom jong pi ke trip ke tip ya ke jing syak sitom ke jong pi mat ke tip ru ya ke jing janjar ke jong pi ke ba pi khun ki samla ki pelongkum ki para ki jonga sengawan oh ni kesengi makum bangala keren meni syakman bagi kemi ki kepa ki syak yu uslap ya ke leer ki tur ya ke ding kamau bat ki thom ya ki rai dam jong ka jing em ka jong ki na ka banta ba phin sup kum ki khun bat ba phin long breu phin man breu komputer ka de ka wei na ka ka badon kam ha ka im lang ka sa lang wat la hakik nukun ki benta jo ki jing puli ni don kom me ka komputer ka ba kham sa din kham ta ki than nong kalong ba teng ki school ki badon kini ki than kim judon ya ka subject komputer ki khana ki ba puli ki school ki ba pher ki hab ban jet be ya ka health education ba kim judon ya komputer ba kani ka long ka jing e ba ka school level kim yo ban yo ki jing kai ba teng onda la dat ka matric na class 12 ki haban teng ki jing puli ki jungki hakin ki coaching centers ki ba pher te bil na I kublay ya ka ki su motion circle ba ki don kum kata ka jing I jingai ba ka jing don kam jing samla puli namar ba ni I menta na try hasa kini kinjat senam ki ban sawan ba hadu ki examen I boro kinlong ling ba ka core computer ni menta ki exam tab kam ki ba pher jo ka central ki pendon kam na computer don we ni perlok ki jonga udi kena samla ba start ba ki por ki exam ki pher yo ki position and ha por bu let tho ya kam tab kam uhap ban chong computer ban tho ki jing ban tho ki juba bapli ba jushim ya komputer usuki bantho bat ka komputer sisen bakal abu ka porsi kentar pendep ya ka kina ban pendep ya kata ka jingli bal abu namar ba umshim la shim ya komputer no di kelas bulang ren tikum kini ki jing ki boro nimpa baki kini ki samla ki jungi bamanta kendang iman takada ka jing thung jong ka ki su ma shundrot ban sina ya kani ka coaching center ban ai ji kai I kena samla kalong ka ka bahatang ban hanget skam lingba I no kai ila ban yo bul ki kena ki bala ban wan chakani ban yo ka ji kai ban wating ya kata ka certification compare la da yo ji kai nang ni wala ni padde ka registered group bang ila ban ai ka certificate jong pi hindai nganget na kalian ka circle kila pen biang ya kata ka center bila ban tho exam bila ban yo ka certification to bestar khadau sam kepa di wan gun lang tie dau sam yoknyo Doni Shah yoknyo di Johnny Dani yoknyo Kubresibon samla Bel Dalin Matham Hadin ngani Ridamon Lengdok Riba Shisha Sensian Shiny Klasen Marthong
Iyo Prapo person ni Pinda Risut Tongni